Kani ke reality jong ka society ka imlang salang ka jongi. Ha ka bangi ngitip ba kachat meriu ka jongi hi kala jalai de kini ki kamsniu na kawai ka kamsniu shakawai ka kamsniu ri ka ba chur bhane ki por ka bangi ju oslo hi ka de ka jing sha thombor jong ki khana ki khlung ngi i ka ne ha ki news ngi i ki ne ki kot khubor all and majority hi ngai majority hi ki de ki unreported case ki ba bon hi kim ni shakman kim pen pau ya kata ka jing sha thombor kham tam ha ka be ba ki khana ki khlung ki ba mat hakum kita ki apot basically kai ka ba ka pokso kalong kare ka jing sha nyon jong ki ba tolot ha ki ba khlain khantam ki minor kadon ka ai ka bang tip kung ka Pocso Act 2012 ka ba ya dai ki klung ka ba ai ki ka right ki kana klung ka ba ai ki ka justice ka ba ai ki ka identity ka dignity dan penyo ai ki ka hok ka joki halor ka jing sha nyon ben my advocacy for today ka dei ba kwa ban klan biat halor ka jing sha nyon jong kita ki victims of revenge oppression wai ka an ka bang tip kung ka MTP lani ka medical termination of pregnancy kani ka an ka ba house nam kena nyok wei re la America 2021 ka government ka jongi ka allowed ka permit ya ka termination of pregnancy lani ka abortion nado arpho tayo hadu arpho saw tayo ka mo nado san banai hadu ro banai abortion is legal in India. Alright, abortion kalong legal hapo India, not only for married couples but for unmarried couples too. Kata kata shisha pas ngusi ba hadu kata